Lepi baro aska tup ko bojungi ke Don Bosco Media Network. Kimat ki pakongsan mentaga singi kilong. Ya kendo lang ki Children Parliamentarian hab Belfon Luciam. Tep kerteng uba rock hack pat pular panrat kong ya udrop. Tep kerteng usama Richard Nong Besar uba imja na kadirna pat Carton John. Ban Wanra nam lado usama Francis Makri haga Kyokushin Karate. Tumentang na page ki khubor ki bakhambanya. Ke annual meet baning kong 8,000 arphola jo ki Children's Parliament bapenyat ki sister FMA la penlong ha Mary a Help Training Center Belfon halum siap golf leng Shillong hakashi tarik urampang. Kanik kakenhun ki sister FMA kapet kerpang ki khna bat ki kenthei ki bangat haka jingjinjar pala sedang house 8,000 arphoar. Ka Children's Parliament CP kakenthop ki khna ki ba Cutway hadu cut nyo hakaba ki sister FMA ki hikai bat bakin long ki nong shong shnong ki bat tibriu tiblay bat ka jing thungu ka long ban sei hapadeng jong ki nong alam ha shnong ha thau bat ha ka imlang ka salang palat lai spa ngut ki khna lawan ban shimbanta na keleng ki ba ha ka Shillong province hakani ka jing do lang jong ki de khot ka CP la don rangkat ka Reverend Sister Elizabeth George, Provincial Sister Helen Puwen, Director Social Service, Sister Jemima Porman, uba Banshngan Lang Khan, na District Child Protection Office, bat urang bashnong kalang kerding. Ka Reverend Sister Helen bat Mother Provincial, kila priang sngo bahaya baro kibala poi syakane ka jing kendulang. Kila batay, baka CP kalong tek kum ka sorkar ka badan ki jing penyat kumu Prime Minister, ki Minister bat ki dekhot jong ka yin dorbar. Lengba ka CP ki khna ki tip ye ki hok la jong kum ki dekhot bat ki nong shang shnong. Uba bansngan lang khan ula batay siya pang ki hok jong ki khna bat ki an ki ba yada kerpang ye ki Child Right but Child Protection Act. La penshong shit shu ketika program de ki jing ruai bat ki jing shar ki khna. Shwaban penkut ki program la pen iya ka phlem belengkot siya pang ka jingle to met ye ki khna la ne child abuse. Pila ban mo tadi ke child parliament. Nampak so setelah nomor beli hangi pi min ai kai pi bat min ai kai pi kena mo de pai sino mui tang ni kena ai kai mi pa mo de pai kai mi pai ai asal kau ini apa kalau ba katkum kalau ni kena di aku kanus nam kena tu yang lam ano kat prasnan kentai macam drama nugi bahap kat prasnan kentai sekarang ni tai mo bagi kena mo apa kenapa kemunikaan juvenile justice yang kena labu la bentah ki arbita we kita ke ngong kena ke balik yang kam ke bang persya ke had bat we bat bentah ke bentah arpa ke kena di badan kam yang kecing sumar bat kecing eda oh ini apa bang pi kalau kecing kelima pi nah kalau dah kino kena mau pi ban pesan na bentah kan kecing parlimen. Uba Rocky Hek kertong kaseng NPP na pentor umkra constituency hakasngi kasitarik urampang walalet ban tap kerteng ha office jaga returning officer kong RS Manus East Khasi Hills. Lasen ran ni kertong diki bahayeng hasam jong u rengkat ki pa ba no kershan jong u ki balawan poi diki spangut. Ulong hakilat patai kubor baka thong bakong san tam jong u kalong ban seibor ba bandra dingkhong udrok ubala jelle bat penjat ki samla jong kani kajok. Kariga isu banweng banrat kong you drugs baningkong nama bapi ki kun sama jongi bagi lasa kama kira kut ya ka jingim jong kitang sistem por artusan teli kisnem kisan sansnem bagi lawan long banong nomik mat kim phala ban take initiative ya ka isu jong drugs baik ki babun ki kun sama jongi dispetat ki jingim jong kitang sistem por tu drugs you be ka isu ka ba ngahap ban yatit met table ladang apoy hapok ka assembly. Kamelim constituency hakini ka kenti kalapan mi madan da usamla Richard Nong Besap arpu prasnam kerta kum kertong shimet ubala thep kerteng menta ka shitarik urampang banyak kun haki election 8,000 arpulai da ka shap jangka CCTV camera ka ba uong ba kinyo ilut bat samlang ba ki kamsni baro bat ki kam bamsa balai phojat ki bala bampong ka Kamelim constituency baro ka wei
Usama Richard nong besap u kamai jakpo ada kabadi renga bat kartin jot man kasngi. Habai kran ba uni usamla ulai thu baka thong baning kong jung u kalong ban wanra ekasensyar khadar ka ba khut ka ba suba. Ula ong ba uthmu ban pen khut ikijabo hamalim constituency barok kawai. Guru kita dengan si yok keling mah kira pret gitu masih dicim sulit di bala berat dari beliau tah masih cina kira pendau nang ta ngasih di bala toplang masih ngasih sisa lagi ngasih tamtin jod ru deterjen kita ru ngetam nang ta kibuan berkuih jing terai kajing mi jong akum unang tauan kolong ban persangkat bala ban wenra takalen tikaan ban tip uno UMLA babam sam kino ki besar babam sam katno ki yo tulap katno ki penlut nai ki mi ki ekstra pisa ngan nam sya iki yaki MLA ban sam pisa klen jing tho ban yada nakabam sam henry te kajing trai sarkar wat udau bilat bat usiap ru umbat syu katno senam ki jingtai kina nang taru banwanra ya ka transparent katno pidai bihok ban siu tax kali klem jingsha pen khame haki dila yo la se ki tax ki dai lai spa kinong khatsan hajar kemut nganwa daki an tei hapo DTO dak katin kasi bat katin garo ban yadai ki batlot bo dak lenti ka an nganwa jingtep katno ngut ki bayap lok katno ngut na kita ke badon kinong pang bamdu hayeng kum ki deko keti deko kejan bapang be bapang yap siliang ter katno ngut na kita ki bahayeng kita ki batrai kontrak government job ter Usamla Francis Makri khat khandai snam karta national umngei ribhoi district ulara eka thong lado ulade champion haka jingya kop kyokushin karate kabla long hanong ba kolkata haka arpu phra bat arpu khandai tarik ukala lengkot Usamla Francis ulawan phaj nong po haka lai phawai tarik ukala lengkot bat la padiang buram da ubabu berin klen rengkat ki bahiyeng hasem kakme ka kong Lucia Makri ki himen ki para haka jingdan lang ban ai mensem uba course marwen no hikai joka mixed martial arts ka jila bat utrai joka ground and pound gym Meghalaya yaka kyokushin karate la hikai da ubabu berin klen bat ka jingjob jung u kalawan ra yaka nam bat kan tiu brom yaka yeng kasem ka shnong ka thau ka themri bhoi bat ka jalahi barok away Watch one. Yes. Man. Attacker. Hak ni kajing lek kai ulala banwandra tu sok bacang ngaba ula iyo haka first place na baro ba hakaliang jungka senior category hakateka kajing lek kai the segmen hadu kata ta Makri sisa ulong ubri uba jenjar sisa hakaliang kabaide bakaying kasam na nakaliang ka mi junguru nakapor sa kapor sa kurso yang ngaba upara jungme udon ka mensim nak menta manila kai ti hindre ngamdon kalat kalenti te yarap lem mame kum upara kum men jungu ba mentau kana kalat kalenti namar ba udon sisa kasap telen bat ngar yo i ya kata ka sisa ka ba syahi udon kasap telen bat nakapor sa kapor uju ngaju ai mensim yo bat ngi saya keren ngi saya phone bat ngapun seluruh yo ba udang trisutong Kanik Samso Garo Community Organization lengba ka Muktiar ka Bernita Armarak kala ujor sa kaan ya kijingle authority joka company na surok CCL International Limited banshna ka surok Edogre Mansang haka live hoi tarik ukalalangkon. Kanika Muktiar kalawan ra bon kijing kili ya kanika company kibaya day bar kajing shna ya kanika surok bakala jer kerteng. Balai bakanika company kambat ya kendon bala menjur daka Ministry of Road Transport and Housing haka Memorandum of Agreement. Kijinglot nakabenta kanika surok lamang naka Sorkar India arspa shiphoklur tengka naka pelapisa non-lapsable central pool katba ka Sorkar jela kala siu tampalat ya ka jinglot balamang. Kabernita kala keno ru baka jingtre kala long madai mata. Kajing kawang kti hapreng Marcus Marak ukertong NPP baru Alphonsus Armarak AITC kala kelang batnam hadu ba kalajan kemding puk. Kajing ya kaja hapreng kini ki kertong kalong halor kajing don ki pat ba ki balawan sya kijing lang jong kini ki kertong. Uwe uong ba de ki po hajar ki pat ba kila ya poi sya kajing lang kat ba uwe pat uong ba ki wantang khendiat ngun. Kat ban dekut kapor perta election laban tip kateng am jong nu kan kat ningkong.
Kani katmak tin kalajaha William Nagar constituency East Garo Hills. There was no attendant or crowd gathered when our Honorable Dr. Mukul Sangma came to Williamnagar to inaugurate the party office. We all witnessed. There were thousands of people who came to take part in our event. I would like to tell our MLA, Mr. Marcus Mara, we should not point out or count what our opponent is doing, but rather we should give our commitment or give the assurance to our people, the constituency, that what is your plan or what we are going to do in the next 5 years, knowing that he is losing the confidence of the people. He has chosen to stoop too low to point out the crowd's strength without an iota of evidence. I am a part of Meghalaya TMC, knowing and understanding the vision of the party for the people. I work for the welfare and holistic development of my constituency. Namar ka jingbam sngap kinong yalam ka Meghalaya Congress Pradesh Committee MPCC ya ka jing ujor jung kinong yalam ka seng samla Congress ya ka jing ai tiket ya ki kertong ka seng na Salman Para Selsela bat Kharkuta constituency de ki bri ki bam shamla train na benta ka seng Congress khat khandai ngut kinong yalam ka seng samla na West Garo Hills kila hiar shukino ya ka shithi hiar shuki la pha show president ka MPCC kini ki khat khandai ngut ki de ki khot ka district youth congress bat ki assembly youth congress na ki te ki lai tali ki constituency ani bi munga khamai sangma anga district youth congress ni West Garo Hills ni general secretary ongacham one play daro chumi resign kadi muksonga niara daw bank pa election na gacham mandiram na daw bank pa election na thari swing pa gacham mandiram na aron dita basis kan congress party odonge kango kakpa mandiram na party ticket onani phal nija mong party congress party na napa pa mandiram na sa party ticket ko uska aron musa Salman Pal ni candidate Jian Gamal K Sangma MPYC ni secretary ni kamko ai kaba pa saksa wacham uni ko sab ko ya gacham ka mandena onto jisa sakapan January ko thamo napa pa na sa unska ai Congress party ni niam ko pe youth congress ko du ko tani na singa Congress party ni ukatani ko tapa Kahinyautrap Youth Council HYC ka shitarik uremphang kalapan benaban penlong ka political awareness program kabala tip kum ka rai e daw campaign arhajar arphulai ban pensngo tho pat ba ya ka rukom jid ekonomi khmat shaying dor bar thawan ya ka program an penlong ka hriutarik uremphang ban sedang namot pran uba Robert Jun kharjarin ulaong ba ka jing thmu ban penlong ka ni ka jing penshai pat ba kalong ban yo ekinong yalam ka jilla ki ba bit ban sanshar haki sansnam ban wan ka kenho nong sanshar bathamai kan wanra ya ka roi kapar hakiliang barok ka jela uloong ru baka por election ka re ka por ba ka shisen sansnem ki pat ba ki IT ki lakam sanshar hakinong mikmat bathamai ban simkhia ki bai ba nya ban long alert ye ki but kumbang om wala katang ni burom ye garti sindia penya jo ka concern ka india ka ba ai mon like lu ye ki bai ba ban jit ngin no pen bor kan kani ka rai daw campaign arjat kalai kamdi ka pressure ka jongi ki breu ri kadi tak ka jing hikai ba jing pet kan mau jongi ki breu ba sai sin pat in pen la bok ka daw khang ba mangi ku ka jelat ngin roi ngin par ba ki hok long kanti jo ka jat mru jongi nyela pen nek sa ba kum chu ru ni la ban wara ye kita ki anya dari ki bala ban yada ya gari bar ka jat mru jongi na maro bali kita gidi ki ba kongsan kita gidi ki bangi keren barok samsnem tilada ngimyo ye ki bru ki bala ban yarap lang ha jing dorbar ki bala ban sensyar ha ka hangti ye pos sekretariat ki jing ki jongi baru bor ki sep ino no ble ngimyo e ta ki nong thoan ki ban yarap lang
yang ni ban penurlong ya kini ki mat ki jura ki ba ngilaya ki ngila keren man kasang senam ya ba ki pe ba ngilap ba ki kersan nangi man kasang senam haman ba dawa isu ki kersan hamrei kam kalong ba ngimyo ta ki bru yo badan ya ka political will di mentangi haman pen kena bangin jin ki bru ki bandon ya kata ki serious political will kanang ba ngila ban penurlong ya ki jing tang ki jing anut jong ka ri ba ka jat bru ni terus Kalum sopat beneng komiti sengkemi ka khot ka wer ki pa ba nong song ka jela bar ki kur ki kha baro ban wan yashim banta ha ka jingkiu lum sopat beneng ka bala tip kum ka kiu pen ngiu ka bala ju pen long man ka snem ka ban salong ha ka santarik urempang arhajar arpulai haba kren shi nong tho khubor uba paya bi sindram u vice chairman joka komiti ulay thu ba ha ka ni ka snem lakhot lajlu iki pat ba banwan shate ka jaka klemdon kanu ka jingte kendon kumbala long haki arsnam baladam Pening komiti jong ka se ka sikmi pat kapang ka ba kong san ka bangi kwa ban terpat ipi pun pathai ka niga por ka menta ka dei ha ka jing pun kre pun krum ya ka jing kiu pener ngiu wasisin sistem ka ban long ha ka santri kurumpang arjar arpulai pindah kadiang juga komiti ngilaya perkat ba kabah bengi wan lemba kilat patai kebon nomor ba hakini ki asna muladem kajing kiwi kadai ke badon deki kendon nomor kajing don jung jang Jepang covid kat kendai di hadin ba kani kasdem ni yo kajing ka permission kajing ajing bet bat kam don kendu kajing te kendon di lebun naki parakul ki parkha ki pakwa banwan kiu sitei kila don kajing kerpat yangi ban pentip ada ngi ai ka pas ne em kum bale ki sistem ladem keban gom ni ko nong ba akan dikasin ke pemerintah kemudian gunung kajing ai yaki entry pass kajing rung hi kalong yo borok kinong isim betah kila panwan sakti ka jiki pener ngi kabar kaba ngi kwa ban bu angni kalong ba akan dikasin ke pemerintah nomor bakal lendi kalong ke bakhim ke surok kalong ke bakhim wala kalong ke surok ke bala baru ngin kham perking ya ke jingrung kali sejerong ngin penkut ya ke jingrung kali la kumnu hadu ketu ke benda ke bodon ya ke Swadesh Darshan ke jingte jong ke Swadesh Darshan ke construction gitu ke ba ke jingjingai sau tiu clear lum syakaduan kalong tanggung ba south pa ni spa mita ka ba sup penian lela dodon gini bamla banyak ngin ailat iki begin de on du sejrong bat ka kali pat ka haban 15 ban penyeng pat sport tarik menerempang kapur leniam ka banungkong keduai akan don hapo ka krodop hang ni hapo ka krodop jong sopel beneng hang ni ha umiam kuan ha kapur pravijin step ba kajing leniam hang te keduan ba kentang kadai ha kapur spo jim step di ngi kimilanti ya ki tingasim benta jong ki babun lalu ki parkur ki parha ki pararuseng na kaseng si senra ngi kimilanti ru ki tinga wasim jom sim benta jong ki weipat ki nong juo kai perthai bat ki we but kaba ngi kerpat na kadang ke komiti kelong ba kinu ki bawan stay kin so ha ban ri kendong ya ka jing ku jung suba jong ga saudong sokun kani ke ba ngi da ban kia hadu kata-kata hagi snem gi buladep namar ki jingbu dukan gi priyo ka borok silta junglum o jaklia hadin ba don gani ga kiu pre ngi barka ha ban pelong ngi bangi ha ban pun kuoi ho ja kata ngi sim kata benda ban pun kuoi hanrei ka jingker pat hi kelong baki bawan kin sko ha ban sumba kuoi ju de ulum ba ha borok silta ka surok kumbangila ai ki gila keren ni kilat patai kubor kini gisni beladem di ngi kerparu bakenum don kejing uyang ding ni kejing berat pathari ki secret ki beri ki di ki jing di duma kiding ni kenu kam long ki bat tengkan kenang bakenum don kenu kejing plu ding ka kunhu na lekai ka langsning XIOCC kalayo ekanam ladu ka matcha prang kasi league T20 haka jingya khun ya ka final balalong haka shitarik urempang arhajar arpulai hamadan ya lekai cricket MCA ha JN Stadium Polo haka ba kalala ban penlim no ya kalau sotun sports but cultural club daka shi weekend
Haba phai sa jingye khun kalau sotun kabalawan bakan tiet ningkong kalala ban kamai nyopu khandai ron na baro ki arpho obar bat kalang sning kabawan be yakani ka thong kalala ban kamai prapho ron na ki khat khandai obar ka kongsan hakani ka singi kade ka Dr. Amanda Pakenteng bat uba Lambok Starwell Marngar u President KSU kumusembur kongsan ladon langru Presiden ke MCA Naba Batarchaji u Sekretari ke MCA ba Gideon Kharkongor bat usamla Donald V Thaba Sekretari KSU Hakapor balasa miki khusnam kaladon ru ka jingsa miki khusnam bashimet bakan thobe ka nam best under 19 player balalet sha u Shavian Bla ka Rangkansai SC best under 23 player ka let u Nelang Paryat ka Mudamai Cricket Board highest run scorer Penkop Boni ka Donkin SC ubalakur lai spa lai phoron highest wicket taker de Bormi Rangat Langsning XICC 19 wicket na 7 innings man of the series Penkop Boni na Donkin SC nganget ba hapidon hakade kamadan kumki players pidon yel jong kajikmu berkacing anut akermen scam langba ki ardali ki kunhun ni kita kinong lum nong lang kinong penbet penbiang ya kena ke cricket nadu ke MCA ke SCA bat nadu ke district level langba chongki nget sin kesngi ke sami kita kisamla kasi kiban tangshan kiban ra ya kenam kuburam ya keri bakajat benro brokawe ana chim chibon ke jingkran hanrai ga ibang kwa ban ong ni piki players kalong menta phiyang ngani khama kumki players kumta nang le kai cricket anya pan kamau ya kini kawai na kapor haman kilempung la kalong ki football basketball na cricket chisin kasngi nda karta jong phi kal khamya sa chong thai kumta player cricket re kamau tang kini kawai ka jinglong jong phi kum players jong jat pen riu penam chong thai lanu akren ya kata kalong yang ini tai ya kini kajat penriu jungi ha barok keliang la pidon ha gnoma kaceli penrung halade bakajat penriu di belong hakmat kejempat jingpra kejing senjor jong kajikit kli ke imlang salang kajingrung kajing sniu balong utau penjeri ban pencet ban te ban khomi khun samla kini singi aso banong ngawer lang ya pi wei om tang kiti players ni barok pidon lang ni kalempung yang sim da koi ke jumut pania kun persya kita pengelong kinong lau kinong lot no kita ke jinge but ai bagi samla kin shat kin klan kamet kapat lagi samla ki klan ka bormet borpat kemau ka bor perkat ru ka klan lang la ka bormet ka klan ngila bandon kita atli ki bentang ngila je ka ban sendur ban perkat nadu nasnong ha ke emlang salang kamtam kuno bentai ya kari bakajat penrung berkoi Pada gitu ki kubon la pois ka bakun tar hadu bangin daya syambiang kublai shibun